Khublei shibun ïa phi baroh kiba ju kyrshan ïa kane ka channel na ka por sha ka por. Te mynta nga wanrah sha phi ïa kawei ka poetry lucky draw kaba la thoh da i Bah Thrangbor Wanïang. Kumban shu pynkynmaw ba ïa kane ka lucky draw la pynïaid da ka channel Mawbynna YouTube channel ryngkat bad ka Mawbynna Multipurpose Society, ha kaba yn sa pynlehkai ha ka 3 tarik May 2025. Bad yn sdang pynlehkai ha ka por 3 baje nohphai sngi. To mynta ngin ïa pule noh ïa kane ka poetry kaba ong kumne. Ka lucky draw, ka lucky draw, to thied mynta phim wan ïano. Khusnam ba heh, tiket ba rit. Bad pynsep ei kloi kloi to thied. Ïoh ba kan dei ka bhah jong phi, phin ïoh rah ei ka JCB. 100 tyngka phi sei na pla, phin ïoh rah ei 10 lak tyngka. Na ei phin ïoh kane ka lad, to pyrshang kloi mynta shi wat. Khnang ba phin tip ka bhah la jong, phin shu ïoh rah ei ïa ka thong. Ka dor tiket 100 tyngka ka long kumba phi thied shana. Lada ïa phi la thaw ban kiew, phin ïoh rah ei kali brand new. Ki don haduh hynriew tylli, khusnam ban ai sngewbha ïa phi. Ani ïoh dei ka bhah jong nga, ngan leit thied noh mynta mynta. Ban thied na ei phi sngew jynjar, shu phone beit kitei ki number. Kin sa poi beit ha kti jong phi, wat nym khuslai kin sa poi hi. Ym dei ba shu pynbit pynbang, da mon lade hi phin pyrshang. Haba ka lad ka plie ïa phi, phim da donkam ban ud kynshi. Ka lucky draw, ka lucky draw, thied noh mynta phim wan katno. Phi kwah kawei ne kwah shibuk, ong noh kloi kloi khnang ba phin suk. Kine ki dei ki poetry lyngkot kiba la thoh da iwei i bah shaphang kane ka lucky draw. Khublei shibun, ngin sa kynduh pat phi ha kawei pat ka video.